Khristan ka nam, Khristan ka nam, Soitan ki kam. Khristan ka nam, Soitan ki kam. Khristan ka nam, Soitan ki kam. Ha kot! Ha kot! Ha kot! Ha kot! Phi bunsien shuwa ban kren to da pyrkhat. Dei ban pyrkhat 100 sien. Khnang ba kan ym kyrtoh sha lade. Phan jyndaw. Baroh shi jingim. Ka jingpynhap khaw u Synshar Kupar, u MLA ka jong ka Sohiong constituency. Une u pynhap khaw hapoh Umsaw, wan bret khaw Umsaw. Mynta jadait me bret ïa u khaw, ngi wan ïa u khaw. Me wan bret ïa u khaw, mynta jadait rut. A few moments later. Ngin ïaleh ma ngi paidbah, dei ne em? Te ka daw mynta paidbah u ïaleh. Ngi la trei shitom MLA, mynta MDC. Bad mynta ngi la ïoh ka jingjop kaba don burom. Bad kumjuh ruh ngi ïa phi. Ki don ruh kiba leh pyrshah, ngan ong phi, ngan ym thew. Kin don ruh kiba isih, ngan ym thew. Hynrei ngan trei borbah mynta, naduh mynta ka sngi haduh ka MLA, MDC. Ngan trei borbah ba lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingïeit, ngan ong ïa phi, ngan trei borbah ba kito kiba isih ïa nga, ki bym kyrshan ïa nga, ha u 28, 29 baroh kin kyrshan lut ïa nga. Kata dei ka jingmut ka jong nga ban trei bha. Da ka jingïeit, ngan ïaid da ka jingïeit, bad da ka jingïeit ïa phi paidbah, te ka daw ngan leit kumba ka sdang ma nga mynta. Hano phi ïohsngew ïa nga ba ngan beiñ ban kynthoh? Bad nga la ong ïa phi, uba beiñ uba kynthoh, un kit uba seng shi thoh, dei ne em? Te ka daw kumta ngan ong ïa phi, ngan ïaid, nga kyntu ruh ïa phi ki paidbah ba ïeit. Namar balei phi phai khmat hi sha la u jong u nongïalam, sha la u jong u nongmihkhmat. Ngan sdang ma nga, ngan sdang da ka jingïeit. Phi ki paidbah baroh, kito ki bym kyrshan, naduh mynta ka sngi ruh ngin ïaleh ban ïasyllok, ngin leh ban pynsngewthuh ba mynta ka kynti kumne, hynrei hooid MLA, ngin tam ar shah da kane ka MLA ka ban sa wan. Dei ne em? Ngin sdang naduh mynta da ka jingïeit kaba ong nga mynta, ngin trei shitom. Bad nga ong ïa phi, mynta MLA ryngkat lang MDC. MLA, MDC, nga ong ïa phi, kan nang ai bor shuh shuh ïa nga. Ym dei ba ai bor ïa nga ruh, tang ïa nga, hynrei ka ai bor ïa u paidbah bad ïa phi ruh kumjuh. Ka jingai bor mynta, ka jingai bor ma phi ïa nga, ka dei ka bor ba ka jong phi mynta hangne hapoh Nongspung Sohiong constituency. Dei ne em? Ha man la ki kam, ha man la ki kam, ha man la ki sngi, phin sa sngewthuh ba ka bor ka party UDP ngi dang ïoh. Ma ngi kum ki nongkyrshan mo, ki paidbah ba ïeit kum ki nongkyrshan, bad ma nga man la ka sngi ngi trei ban pynitynnad, ban pynbha briew ïa kane ka hima bad kumjuh ïa kane ka constituency ruh baroh kawei. Mo.